ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kala kan tha tengeh ya ka jingkren jong ka Voice of the People Party baka Congress kadai ka suri kupsni langbrot bat lapen san baka jinge hapo jong ka seng bat ki jinglong baya khun persha kidai ki benta jong man la ka seng sain perthai kenthop ya ka Voice of the People Party ka MPCC kala jubab halor ka jingkren jong unung aiktin ka VPP uba batskem marbo halor ka jingpet seng jong MLA ba marway ka Congress uba roni vilingdo usya ka NPP dak ba penpau ba kumkine ki jingje kim dai tang ha kano ka seng handrai ki penpau ya ka jinglong ka ba thamai bat ka ba bunsin kalong ka ba jiliu jong ka sain perthai shar pai ba u chairman jong ka trat social media jong ka MPCC ulang ku paro warjri ulapan pau baka VPP kalamat yala ka jong ka bha jong ka kenrum kenram tham e ka jingsha sospon jong uba adalbat nongrum bat kin nong kershan jong tang hapo sisnem hadin bol syajit kumu MLA ulakan thoru da ka baong baka ben jong ka leng persya kamdai ka jakasa jong tangkawe ka jaj suri warjri ula banjuru baka kongres kalapan sngotu syabar jong ka parlimen labun pausnem kadba dangsyan e lengba ka jingyaki pajba jong Rahul Gandhi persya ka jing persyang berhenti jong ka BJP ban pen kela ki thup nong thebut ban pen thot ya ka election commission ban pen telot ya ka jingyada jong ka riti sinshar kari kibayada ya kari warjri ula mynjur bat umarbo baka jingmi no jong Roni Vilingdo kaweng ya ki kato katne ka jingya kanat hapo bat ka ai kalat bantai pat da ka jingya lam ka bathamai ka jingkit kli ka bathamai bat ka jing perkhat ka ba kham khlan halor ka bha kamet jong ki pajba ka chala Meghalaya u nong yalam ka MPCC ula khot sngoba ya ka VPP ban ya trailang bat ki hak ba ya kren persya ya ka jingsha thombor jong ka VGP ka badang yai peteng ya ki Kristan ki jaj ben riurit paj bat ki riti dustur jong ka India ki babun jaj